iroi try sai sin pat ngai kublei pi baro ha kerteng ke badem portam ke jong jisu te ha kan ke video ngaku abangan ajing mut lem shapi lada pi kwa ban long ki brio ki bakin jaman sim bat lada pi kwa man poi she ka thong ke ba baro nge be sha persya kadang baro nge be she ka ka jing long janai wat langim long ki bajanai hen re nge be she ka ka jing long janai kamut kumno kata kabangia be shaka jinglong janai ngan percaya pi kenang pin sngot ho nama larang syukran be shortcut kumto pinam sngot ho te tang kita ki bala kham ngam jeliu kila sngot ho te kenang bakan nam le no e kan ka video ru ka banga kren na ka benta ka jong pi ki patrang shisha ban long ki bakin jaman sim bat bau bleu nyo ban kurkhui pi ningkong e ha ka man sim ka bakia bat ka met ru ka bakia nama lada umdan ka met ka bakia ka that ba ban chakri yo blai ting da mut puri bible ru umla da mut duai ru umla mut ruai ru umla andre ha ba ko ha ba khia tingi la ne em te ka ba be sha persya ka dak lan ne ka ba be sha ka jing janai ka mut man ba phila tip ne em phile be ne em kata ka mut phila be sha ka jing janai te ublei hi upen janai yangi hanre ban ong bangin janai tingin nam janai re na ma balai bangi dang dei tang ki briu ken ting aku bani thui pi bangane em ngala syakri bahayu play te hapdeng kata ka jing syakri ka jong ayu play hanrei don bet kapor ka bu play pen i pau nga pat mentale la jan lai singi sau singi ngayu i bet bang ale pop te ngayit yala de da ngayit ngalap i pop i beret nem u play pen pau nga te dang ala lap kum tun em tang ala stu pleng mas tanat re nga ban le kum tu te nganam le shure te namar uble jogi ngani thui phi ude uba yit ya ka bajliu namar ka kti ka jo uble ru ko uba khoj unang khoj nem te uyai pen khoj ken te teng akmat kibriu kata ka bangangan le kampat dei ka pop hanrei hakmat jonga hakmat jong uble kala dei ka pop te ba kwa pat yang ban penjanai ba un ai kata ka jingkur khu ka ba kraw upen pau bat haba ngaru ngam shu ang re ngam le pop rokum no hi haba ngakat mau ble mang si puli pul mang si ngadwai mang si ngale jiseng ngam bishni ngam lori kum no ngale pop kam de ka wana ble te kamot ka kut no ken gupta te han rei puson ken ngam ne step ngala post new yala di baka bit jabo kata ka sopti ke jonga nani na try kini ke jan pen te bat don ru ki bala shim ya ka slipar jonga te kam jubare kata ka jing post new te henrei ngampen kesan yala de ba ngale pop ayu hi menen bro singi ngam le pop re ngampen kesan namar ble u ble jongi ne udu ba yit ya ka bajliu te kamot ngimla te ban ong ba u ble jongi u bakla te ngai le ban yit hatin nga ka mau khlek hakapor ka bangia shong menen hapo ying man habari ying mani te kam de hapo ying mani ka de habari ying mani tala ya thang de ka ding kum to te iwei irang ba na ka balang ila a jingkran lengkot kum to ban yo ban yarwai ban yo ban ayu ban yo ban yarwai ban yo ban ya penlong ya ka jing ya bam khanaken te hakata ka por pat la don iba keren nga te ngaru nga keren namar bom de haying mani nga keren te don hi izin kta khndiat we bangala de hi ka bru jong ble te tang ba to spin melen hi hata te nga yele ban ngam hi stu tak khndiat hi nga ngap tang ba tamane mestap ble ula keren nga bangala le pop banga khlam purom te ya unong keren uba keren ha ka be de ban ya ruai ro utrai ha ka be de ban duwai tebun bah ha ka belon sengum to de ya bru ni le kum to ni akran ni khanai tu khana la ka jong te kam long king ke bade kam penjana shu te yangi uble sngo bhar ken te uble ula kran ni nga ba kam long kum to te kum bang ong phi ngala kersya bet ba uble phai nga ban kersya tang banga klem tawa jan pat te ka taru menam step ula pan pau nga ulo ong nga kam long ba phan yai kum to phri ban tawa hi ka jan la long kmi kham tam phari ka bru jong uble te upan pau menam step tinga tip ken ba pleng ka to ka jingle jonga kam long re ka badai te namar kata
lada pilapit bahai kini ki channel ki jongan em man lagas ngi kini ki pangai ji hi kai ne em te pin sa phos new bet pin sa dang bet ban yo i pau ba on dap yo i kan nu ka ba pen i ba phile pop wat ju ong banga khlem le ai ru em persang ban yit yala de pin sa lap bat on dap pila long ki bri ki bakin jaman sim ne em i pop i baret uble un pen i bet dei ba u blai u pen i ba u dom ya phi han re ba u iet ba pen be sha ka jing janai ba da phila tip pat ba kam long ka mot nai le shu ken te la da phim le shu ka jing kur khu kala up lu pa ka nya ka jing em ka jong phi te namar kata ade ka brio ka ba ngasha yu i be kum to ba ngasha yet ba ngasha lap bat man ba kang pang le ngani thu e phi ka dei ba ka pop ka ba ngale ngatang shu ka la ba mot da ngadi da kanu ka da wai da ngata da kanu ka da wai ka mot ngala ya dei ba namar ba le ba ngala kala ka ba mot te namar kata kini batre hang ne ru kila khong lang yang nga namar ba ngalong kum ta kitang shule i pop ber kila phos new kila thu inga te ngong tek phila le pop ayu re ta check e la de da kila check kila lap oh bre kum ta men shwa te ngim jutip ki pop ba he ro ngim jutip man tapat i pop beret la tip ken te namar kata ki ji kai ki bang ju pelat ye le ban puson ba pledging mot ba pentrekam ngani thu e phi phin sala ban be sha persha kadak bat phin long janai onda phi la tip phi le ngim janai henry uble pat uplong janai ngi bale bangi ko ngu ken ha ba uble pen kendu ha po jongi bat ngim shong sa ken ha ju te akwa e phi baro phin ya lang na ka ju kalanti ka bangayat bat wat nam prakhat ba uble upan pau bakla uble jungiu bakla uble umju bakla lanu ru henry David mangi ba bakla ngi haban yet ni haban wat e ka khmat ka jong uble bat uble jungi uble batap da ka jingai ai bale upan pau ru ba kwa ban khu palat ingi namar ka pop bat ka hok kam dan benta te de namar ka ta daw ken ba uble kwa re ngi bangin laptop khna bu yo ban khu yangi te las ngi ba ar ngan sai ka ji hi kai ngan beteng ka tu ka kam jong setan pat hakari ka te yo ki tien ki de ki ba kham sho jing mot bha ki ba ya de bha ba ka jing em ka jongi ki ba man la ka sngi te la pen ngap bha ya tu khubor ka bangan sekren la si ba ar la ne si balang pen sa sngo tho ba bleng ka long kum ta ba pen si yo ma chi pon bha ka jing kur khu leng ba ka tu khubor te ngai phi yo jing kur khu leng ba ki ni jing ai jing mot jonga i ba khindiat ma be nga i ba leng kon na kum pen mi biang ni ka tin khandiat bangadang shu dang em pangan ya khun bet ken te kum ni hi ken bangi dang dei tang ki breu te ya ka ek ba tra wat ong kum to persang ban ong kum to te ya khun ta ka wi si pat sala ken te na mar boro te ngim janai lupa te ngin ya le ken kat bala bangin ya le be kat bala bangin le kum no bangin pen melien ban ya khun ban be sha kata ka ba uble kwa ya ngi ken te ka de kata ken ka ba ngada sngo I chi sha u try ji su na ma ba u I palat yangi bakajing I kechongi kalong shabar kajing perkhat kejongi kwa palaban kurkhui ngi namar kata upen I ki pop ki beret upen I te ublun yo man kurkhui pilang baro I ro itra